moderator mynta, phi la ïohsngew kaei kata ka subject. Nga tang shu klet ïa ka shithi kaba la ai na kane ka balang na Nongthymmai, nga la kyndit tret. Nga da kyndit shisha. Tang ba ym dei ba nga kyndit kumba ïoh ïoh ïa ka tdong bseiñ. Nga kyndit kumba nga kyndit na ka jingphohsniew. Nga tang shu pule ïa kane ka subject kaba ka balang ka la buh. Ngan pule shisien bad pyrkhat ma phi kum u paidlang jong U Blei. Ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Phim kyndit. Phim kyndit. Ngam ju mutdur mynno mynno ba kan don kum kane ka jait balang ha ka pyrthei. Ngam ju mutdur. Baroh shi katta nga rwai jam, nga kynthih artat, tang shu ïoh ïa kane ka subject nga kham khynda khyndiat. Namar ba pleng ha ka pyrthei ka don kaba kum kane ka jait balang. Ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Ym sngew ma kata ka balang. Phi pyrkhat kumno ïa kata ka balang? Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, katba ïa don na kane ka por, ha shuwa ba ngin ïa leit sha kane ka subject kaba ngam pat ju ïoh kren mynno mynno, bad ngan ym ïoh shuh lano lano. Ngan ym ïoh shuh. Nga kwah ba katne u paidlang u ïalum, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia. Ha kawei ka por, ha ka sngi kaba shai, ha ka sngi kaba shit, uwei u tymmen uba la 83 snem ka rta u la par khohsiew harud jong ka surok bah. Par khohsiew. Ong noh kum i pastor rangbah jong ngi, i pastor L.S. Nongphlang, ong noh ba in par khohsiew harud surok bah. Kaei ka jingktah ïa kiba leit kiba wan? Une u tymmen u la par khohsiew ha ki phlang kiba don harud surok, u la plait ïa ki phlang, u la peit ïa ki thliew ïa ki sar. Ki paidbah ki la ïalyngngoh, balei utai u tymmen u wad aïu utai? Ki paidbah kiba ïaid kiba ïeng ki la lyngngoh baroh, hynrei kawei ka kynhun kaba ïaid nangta ki la ïakren ïa u tymmen. Ko paid, leh kumba phi wad ei ei paid. U ong, hooid nga wad. Phi wad ïa kaei paid? Nga kum pynhap ïa u shabi. Nga kum pynhap ïa u shabi. Sngewthuh ei paid. Phim kynmaw se paid, hangno ba phi leit khatduh? Nga kynmaw bha. Phi pynhap hangno paid? Ong u paid, nga pynhap ha ïing. Nga pynhap ha ïing. Haba phi pynhap ha ïing, balei pat phi wan wad sha surok? Ym lah lyngngoh. Phi pynhap shabi ha ïing, wan wad shane surok sha Nongthymmai. Ne leit wad ha bypass ne hangtei ka kham heh. Ong u paid, hooid kaba dei, Nga la pyrshang ban wad ha ïing, hynrei ka dum palat ngam ïohi. Pyrkhat. Nga la pyrshang rung ha ki kamra, hynrei ka dum ngam ïohi ïa u shabi. Dei na kata ka daw nga wan wad noh shane ba ka kham shai. Para bangeit, hangno ngi don mynta? U Blei u la ai ïa nga ïa phi ba ngin long ki briew kiba bat ïa u shabi, naduh ki longïing ki longsem haduh ka balang. Ym dei satia ba phin wan wad ïa u shabi tang ha kaba kum kane ka por. Kaba donkam ka long ba phin tip hangno u shabi jong phi u don. Hangno u don. Kaei ka jingmyntoi lada ngi wan wad ïa u shabi sha ka jaka kaba shai, kaba shynna, bad ynda haba ngi la leit phai, ngi leit sha ka jingdup, sha ka jaka kabym ïa sngewthuh jingmut. Dei na kata ka daw, kane ka subject ka dei ka subject kaba khraw haduh katta katta. Bad lada thoh ïa kane ka subject, kan jin da la long kawei ka kot kaba heh. Kumta para bangeit, ha kane ka miet ngan ym lah ba ngan kren lut ïa ki bynta baroh. Nga kwah ba ngan sei bluit tang ïa kito ki mlut mlut kiba heh kiba don ha kane ka subject. Ngam kwah bad ngan ym lah ba ngan sei lut ïa kito ki lyngkhot, ki lyngkhai, ki jnit, ki jnat kiba don ha kane ka subject. Ynda haba phi leit phai, pule ïa kane ka bynta bad phin sa sngewthuh shai kaei ka dor jong kane ka subject. Shisien kawei ka briew kaba leit jingleit da ka lieng kaba heh lyngba kawei ka kynjat wei lane ka duriaw. Ka ïalam ïa u khun uba dang 9 snem. Kata ka lieng kaba khraw, kaba shibun bah ki paidbah ki ïadon. 9 snem dang ba lain ha u khun. U la mareh shane shatai, hynrei uta u khun bapli u hap piaw sha ka thwei bah. Jlang u hap sha ka thwei bah, la lynñiar ka kmie. Nga ngeit ki kmie kiba ïadon hangne, lada hap u khun sha duwai, don ba thap kti? Em. Ka jinglynñiar ka bym kai. To ïarap ïa u khun jong nga uba la hap sha duriaw, sha ka thwei kaba jylliew. Mano ban ïarap? Uwei u samla u la kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim, u la ryngkoh sha duwai. Hadien ba u la jah da kiba bun ki por, u la sei ïa uta u khynnah. Haba u la sei ïa uta u khynnah, haba u khynnah u la tip briew, ka kmie ka la doh, ka la dait, ka la kdup, ko khun ba ïeit, phi la lait na ka jingïap. Ko khun ba ïeit jong nga, nga kmen ko khun ba phi bit ba phi biang. Nga kmen ko khun ba ngan ïoh pat sa shisien ba ngan thum ha ka pneh khohsiew jong nga. U samla uba sei u ïeng harud jong ka, shi kyntien ruh kam kren ïa u. Kam ai khublei. Bapli kwah phi ba kan kren shi kyntien. U la ïeng kham slem te. Khlem riew ei ei na ka shyntur jong ka. U la leit noh. Ki la ïapra noh. Hadien shi taïew kane kajuh ka briew ka la wan wad biang ïa uta u samla. Ka la wan wad biang, haba ka la tohkit ka la lap ha kata ka lin. Ong kata ka briew, me dei ma me uba sei ïa u khun jong nga na duriaw? Ong uta u samla, hooid, nga dei ma nga uba la wan sei ban pyllait im ïa u khun jong me. Ong kata ka kynthei, me nang ban sei tang ïa une u briew? Ka tukmia kaba u tap me buh shaei? Ka tukmia na ka khlieh jong u mem sei lang me buh shano? Ka smat tang ban sei ïa u briew. Ka tukmia ka rem te me kato. Wat kynmaw ïa ki lyngkhot lyngkhai kiba don na kane ka subject. Ngin ïa peit tang khyndiat eh kaei kata ka Rom. Ka Rom ka dei ka nongbah kaba khraw tam ha kata ka por bad ha kata ka juk kaba la thoh ïa kane ka shithi. Ïa kane ka Rom la pynlong kaba bun eh ka dei ki mraw. U mraw lane ki mraw ki pynlong ïa ka nongbah Rom. Ki kynrad ki don tang khyndiat ngut, hynrei kiba bun ki dei ki mraw, namar ba ki trei ha ki kynrad jong ki. Kane ka Rom ka dei ka shnong jong ki hynñiew lum. Bad ïa kane kaba ki khot ka Rom, bad la ong ruh da ka hima Rom, la synshar da ki 70 ngut ki patsha Roman kiba khraw. Kane ka Rom ha kata ka por bad kat haduh kane ka juk kaba mynta, ka don kawei ka kam kaba ki ju leh kan pynsait met ïa nga bad ïa phi. Lada ngam ïathuh ruh kam long, lada nga ïathuh ruh ym don i ban sngewtynnat iwei ruh na pdeng jong phi. Bad kata ka kam ka long ba ka jingdih ha Rom ha kita ki por bad haduh kine ki por ba mynta ruh ki dang pyrshang ban leh ïa ka. Ka jingdih kaba bang tam ha Rom ka dei ka eit sniang. Ka eit sniang. U patsha Nero uba pynshitom beiñ ïa ki Khristan u ju dih 3 litar ha ka shisien. Ka eit sniang. Shim kawei ka eit sniang king. Kumba ïa king ïa uto u alu muri mynta. Ïa ong ka dei ka jingdih kaba tngen tam. Jingsngewtynnat em ïa uto. Kata ka dei ki paidbah jong ka Rom. Bad baroh namar ka dei ka nongbah kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ong ka jingïathuhkhana baroh ki surok na ka pyrthei ki thmu ban leit sha Rom. Kawei pat de ka long ba ki khynnah ha Rom kat haduh kine ki sngi kim pat long ba kin kylli jingkylli ïa ki kpa ïa ki kmie. Pyrkhat. Haba i don ym don ba kylli jingkylli ïa i mei i pa. Balei? Balei ngan leh ïa kata? Hynrei ha Rom Ki khun kim long ban kylli jingkylli ïa ki kmie ki kpa. Kumba ong ba phi pule ha skul, not to reason why, but to do and die. Kata nga ka dei ïa ki khun ruh. Shisien ba la ong ki dei ban pule. Kawei pat ka long ba ka dei hangne harum ba la ai rong nyngkong eh ïa u sngew. Sngewtynnat kata tip la ïa tip paidbah ne em. Ngi ïa ai rong mynnin ka rong ne na Umsning la nga la ngai ka ïa lut na ka sngi Thohdieng. Ban ïa ai rong ba ïa wan jingïaseng synod. Dang nyngkong nangta. Bad tang kawei kaba ngin kynmaw ka long ba lada bam ja, lada u sohkhaw ja, u lait na ka pliang, u hap ha madan. Ki nongrum ki ong, da uto u ja hoit, yn sa bam, ynda phi la ïap na ka pyrthei. Don harum uba ïa bam khnang ban hoit bun, khnang ban lait tyrsaw ynda la dep ïap. Kawei pat kaba khatduh ka long ba ka Rom haduh kine ki sngi ka kamai haduh katta katta. Ym dei tang ha ka por ba leit sha Rom, ynda phi la khreh wan thai ruh ka Rom ka dang kamai. Namar shuwa ban mih ka la buh lypa kawei ka jaka, ka dei ka thliew, ka dei ka nan ka bym don um. Ym don um kata ka nan. Ka pung khlem um. La thoh da ka dak, uno uno uba dang kwah poi biang kloi kloi sha Rom, u dei ban bret pisa ha kane ka pung. Hap bret pisa ha pung. U bym bret u poi shuh. Da bret u poi biang ha u snem 25. Te bun u briew ïa bret kham bun ba tang khyndiat bnai tharai la poi biang. Phi kata ka dei ka jingkamai spah. Ha kaba kum kata, une u apostol Paul u la thoh ïa ki para bangeit. Ka daw ka long ba ki para bangeit ki ïa kyrsum bad kine kiei kiei baroh kiba la jia ha kane ka nongbah kaba khraw. Ko para bangeit, ha kane ka janmiet, kawei na ki kyntien hangne ka long ka balang. Kaei kata ka balang kaba la kren ha kane ka subject? Ngam kwah ba ngan wanrah da ka jinghikai theology kaba ngi ïoh na ka jingpule ka jong ngi. Nga kwah ban wanrah ïa kata kaba ngi lah ban ïa sngewthuh paidbah ïa kata ka jingmut bad ïa kata ka dor jong ka balang hangne ha ka sla pyrthei. Nga la ñiam ban wad ïa ka jingshisha baroh. Kane ka kyntien balang, ka kyntien balang ka dei ka kyntien kaba pher na kiwei pat ki kyntien na ka pyrthei. Ka dei kaba dang shu pyndonkam dang shiphang ha kane ka ri jong ngi. Ym pat da slem. Ym pat da slem. Dang kha ha kane ka ri jong ngi ïa kane ka kyntien. Balang. Phi tharai mynshuwa mynhyndai ka don ym don kata ka ktien ha Nongthymmai? Em. Kam don. Ka dei ka kyntien kaba la long doh, kaba la long snam, bad kaba pher na kiwei pat ki kyntien kiba kut da ki lang ha kane ka pyrthei. Pher ha. Dei tang kane ka kyntien balang kaba don ka jingïasoh la ka long ha ka pyrthei, la ka long ha bneng. Kane ka balang, ynda haba U Trai u la wan shaw, kan don ha ka kti kamon ka jong u. U Trai tip un wan shaw ne em ïa ka imlang ïa ka sahlang. Para ïa kut te ki lang. Un wan shaw U Trai ïa ka imlang sahlang? Em. Un wan shaw ïa ka bhalang? Ngam tharai. Ka balang kan shong ha ka kti kamon ka jong U Trai, ym dei ha ka kti kadiang. Kat ka jingshisha dei ban don ha kadiang. Namar U Trai u kham heh ïa ka balang. Tin ma u ka u kdup ha ka kamon. Ha ka pyrthei te uba dei sha kamon u dei uba kham heh, sha kadiang i dei uba kham tlot. Ne don na sha Bhoi ne ïathoh kynthei ka knieh ban leit na kamon. Ma, ka pynïathoh nga ruh ngam treh kan long mynta. Nga ruh nga strict bha. Lada nga ïaid bad ki pastor rangbah jong ngi, wat khmih lynti ba ngan ïaid sha kamon ïa ki. Ban pynpaw ba nga dei para jong ki. Hynrei kaba lyngngoh ba kane ka balang U Trai jong ngi u pynkylla khongpong bad ka jingpyrkhat jong ngi ïa ka pyrthei. Kata ka dei ka balang. Kane ka balang ka pher na kiwei kiwei ki seng ha kane ka pyrthei. Ka dei kaba kordor, ka dei kaba donkam haduh katta katta. Bad kane ka balang ka dei tang ma ka ka hospital jong ki nongpop. Ka hospital jong ki nongpop ka dei ka balang. Dei ne ym dei? Ka hospital jong kiwei ki jingpang ka lah ban dei sha Robert Hospital. Ka lah ban dei sha Bethany sha Nongpoh ruh. Hynrei ka hospital jong ki nongpop ka dei ka balang. To kynmaw ba ka balang kam dei ka jaka buh nam ïa ki riewkhuid. Peit mo ïa ngi sngewthuh bakla. Peit ïa ngi sngewthuh bakla ba ka balang ka dei ka jaka buh nam ïa ki riewkhuid. Ka balang ka dei kata ka jaka kaba khot ïa ki nongpop ba kin wan. Ka balang ka dei kata ka jaka kaba ai ka jingbsa kaba kynja mynsiem ïa ki briew. Kane ka dei ka balang. Kane ka balang ka dei kata kaba U Trai Jisu u la kam kynti ïa ka. Ka dei ka kam kaba ngin ïa tbeh lang, kaba ngin ïa bah lang ha kane ka pyrthei. Wan lang, trei lang, phin ïoh ïa ka balang. Mynno kane ka balang ka sdang, ka la sdang naduh kata ka sngi Pentekost, bad lano ka balang kan lip na ka pyrthei, kan lip ynda haba U Trai u la wan shaw noh ïa ka. Dei ka balang kaba kordor haduh katta katta, ka balang ka dei ka met, namar ba U Trai u dei u khlieh. Ka balang ka dei ka met. Wat sngewthuh bakla, ka balang kam dei ka niam. Ka balang kam dei ka niam, hynrei ka dei ka met ka jong U Khrist hangne ha ka sla pyrthei. Ko para bangeit, kat kane ka dei ka jingkordor jong ka balang. Ka dei ka nongleit kurim ka jong U Trai, kaba U Trai Jisu u la ïateh bad ka la palat 2000 snem. Ym ju don ka jingïateh ktien kaba slem kaba kat kane ha ka pyrthei. 2000 snem U Trai u la ïateh bad ka balang, um pat wan shimti ïa ka haduh mynta. Don ba ïateh ktien shibhoi 2 snem. Don la khot pastor ban ïa pynskhem. Oh, sa ïathoh snem 28. Ym ju don kum kata. 2000 snem U Trai Jisu u dang kwah ïa ka balang ba kan don ha kane ka pyrthei, ba kan saiñdur ïalade, ban pynjanai ïalade. Kata ka dei ka balang. Tang kawei ka jingkylli kaba ngin ïa sngewthuh lang ka long, ka balang hato ka dei kaei? Ka dei ka briew ne ka dei ka mar? Ka dei kaei ka balang? Ka briew ne ka mar? Ka dei ka briew balang. Ym ju don ka kyrteng ka balang ha nongthymmai Trai. Ne don ne kynthei ba kyrteng da ka balang? Ym don. Haba ym don, ka dei ka briew ne ka dei ka mar? Ka long ka debate kaba khraw ha ka pyrthei baroh kawei, kat haduh kine ki sngi kiba mynta. Ban ong ka mar ruh em, ban ong ka briew ruh em. Nga dei na balang Lawmei. Wan Synod shane, la pynbna ka balang nongthymmai. Ka balang Lawmei kan leit dih sha ha ïing i kong A. Ka don sutur se. Kata ka dei ka don sutur se, ta ka balang Lawmei kan leit dih sha ha jong kong A ban ïa bam jait ine. Te ka dei kaei kata? Ka balang ka dei kata ka seng kaba ïa balang da u ki bynriew kiba don kajuh ka jingngeit, kiba don kajuh ka jingpyrkhat. Na ki kyrdan briew kiba pher bapher ban pynlong ïa kata ka met kaba im ha kaba U Trai Jisu u dei u khlieh. Kata ka dei ka balang. Kaba ngin pyrkhat ka long ka dkhot met kaba kumno ngi long ma ngi. Kata ka dei ka balang. U Trai Jisu u ïeh ïa ka balang ha ka pyrthei. Ka daw ka long ba ha shuwa ba un leit u la ai ïa ka jingkular bad u la ai ruh ïa ka jingkwah ka jong u. U ong, nga kwah ba ynda ngan wan shaw ngan ïohi ïa ka balang ba kan ym don ka jingthohbria, kan ym don kaba sti, kan ym don kaba ran. Kata ka dei ka dur jong ka balang. Para bangeit ba ïeit, kata ngi la ïa sngewthuh ha kaba ïadei bad ka balang. Hangne pat ka don sa kawei ka kyntien kaba ong, ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Phi ju pyrkhat ïa kane ka kyntien? Pynsngewbha. Sngewtynnat kata ka kyrteng. Pynsngewbha. Pynsngewbha ïa i mei. Pynsngewbha kata. Pynsngewbha ïa i pa. Hynrei hangne ka don ka balang kaba pynsngewbha tang ïa lade. Ka kyntien tang. Lada kam don ka tang, ka sngewbha. Kane ka tang ka dei ka kyntien ka bym sngewtynnat ha ki bynta kiba bun. Tang. Ka tang ka dei. Ngi ïa katu kaba khatlum mynshuwa ïa ong ka tang. Ka bom la ka bom. Tang. Kane ka kyntien ka dei ka kyntien kaba kdew, kaba thew. Ka dei ka jingthew kane. Tang kaba mut ka jingthew. Phi thew ïano? Hangne ka thew ïa lade. Shisien ba la don ka tang bad u lade, te la dei ki kyntien ki bym sngewtynnat ha kaba dei. Lade. U lade u dei u nongshun uba khraw jong nga bad jong phi. Une u shong hangne. Tang ba u dei u nongshun uba khraw ïa nga bad ïa phi. Lada ngim nang ïa kaba ngin teh lakam ïa u. Hadien u ong da u I bad u me. I and me. U nga bad u ma nga. Kaba mut u lade. Kine ki kyntien ki dei ki kyntien kiba sngewtriem bad ki dei ki kyntien ki bym tip aiñ satia kane ka pyrthei. Shisien ba la don ka tang ïa lade, kaba mut ngi la dei ki nongpynkheiñ ïa ka aiñ hangne ha ka sla pyrthei. Haba phi leh ha ka mon, phi la pynkheiñ ïa ka aiñ. Haba phi leh kat ka jingkwah jong phi, phi la pynkheiñ ïa ka aiñ. Dei ban pyrkhat ïa kane ka lade. Ki ïa pait ki ïa pra, balei ki balang ki ïa khang ïa ki ïing mane. Ym dei ba wan na sha kiwei ki ri. Ka jingbym ïasngewthuh jingmut kat haduh ban da ïa khang ïa ki ïing mane. Kam dei satia ba u wan khang u nong Amerika. Ym dei ba u wan khang na ka liang ki Hamas. Kynmaw mo, uba im, uba ïap ruh u long kumba im. Nga la ïathuh shisien ha kawei ka jingïaseng, nga shisien ïaleit ïateh ktien ïa uwei u samla katba ngi dang ïashong ha kata ka por da ka jip ha ka riat bah, ha ka surok kaba ïaid na pdeng jong ka riat. Ka dkut ka tayar jong ka jip shiliang. Sah sa lai, ym don shuh saw. Sah sa lai ka tayar. Kata kaba lai ka la ïaleit suki jai bad ka kynriang ha surok. Kata ka tayar kaba dkut ka dang jom nangtei na jrong te phi, ki tnum ïing kiba don shapoh hynriew hynriew ka dang jom. Im pat long ei ei tu i tayar iba don ha ka jip. Kham lah ma ka. Bad ka dkut, bad ka khlaiñ. Ïohi. Hynrei kumno ruh kumno ka leit tyngkhuh ïa uwei u dieng. Tang shu tyngkhuh ka kyllon, kam lah khie shuh artat. Para bangeit, don te ki dkhot jong ka balang, bad don te ka balang kaba pyni ïa ka dur ha ka pyrthei ba ka long ka balang kaba im. Hynrei ka dei ka balang ka bym don jingïasoh shuh bad la u jong U Trai. La dkut ka jingïadei. Ko para bangeit, kine kiei kiei ki mih na ka daw ka jingbym ïasngewthuh, para bangeit, ka pyrkhing haduh katta katta. Hynrei kata pat ka balang ka la duh noh ïa kata ka jingïeit kaba nyngkong lane ka first love. Ka jingïeit kaba nyngkong ka dei ka jingïeit kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ka jingïeit kaba nyngkong ka dei ka jingïeit kaba khraw, ka dei ka jingïeit kaba mano re mano ba phla ba nga ïeit ïa phi. Kata ka dei ka jingïeit ba nyngkong. Ong u rangbah, ko thei, nga la ïeit duh ïa phi. Um kylli phi ïeit ne em ïa nga. Ong tang ma u. Kata ka dei ka jingïeit kaba nyngkong kaba miet na ka dohnud. Kaba ar, hap kylli shi hap kylli ïa kiwei. Phi ïeit shi phi ïeit ïa nga. Shisha. La ong nga ïeit. Shisha. Shisha se. Hynrei kaba nyngkong ka long nga ïeit ïa phi. Haduh ka jingïap. Wat na thngan ruh nga ïeit ïa phi. Ka jingïeit kaba nyngkong kam dei satia kato ka jingïeit kaba ong ko kong thei ngan wan kai ha ïing jong phi mo. Ong ka kong thei wan. Lano phin wan? Ngan wan lashai janmiet mo.